kajingkeno na kalyang jong wei na kinong kren na ketika sengi. Badai soda senong jong kapsenong patar kema. Ngakwa ba uni soda senong jong kesenong patar kema. Daga jing sokya halor ke jing sya keno hagi babun rukom ki balami ha ke jing ilang pajba bala penlong daga seng HYC ke balalong haga live hoterik ubenai naila rajar ar puar hayo patar khma persya ayo ba sos teno sotu no beu MLA ke jirang constituency khamtam ke jing keno jong sordar ke patar khma oba Najim Kharmalki dag bong bau MLA ke jirang ulalum sop yaki kot gisla nagis im bat kenong ilam raj na kebentaban penbe yo put usam jong ke jela MLA jong jirang constituency uba sos teno sotun menta ka sengi ulapan pau ya ke jing sokhya ke bakrau halor ke jing sya keno namar ka kata omtang ya ke longren yang jong ku munong mi khamat henry ka kata ya ka than jirang baro ka wai bat khamtam ya ki pajba ki beyo i ya ki khubor ki bana ki wei pat ki jaka ki ba om tip ya ke jing long juman sya kene ka than uneu nong mi khamat pajba ke jirang constituency ulong bagene ke jing keno jong ba Najim Kharmalki persya ya ku munong mi khamat kabala sapriang baha ke social media kalong ke bomdon nong rim ha ai ru bat kala ilam bakla penban yi pajba ka than jirang baro kawai keba menta ka don hapdeng jong ke jing dawa ban penio ki jaka katkum ke jing don ki kot kisla ki benadu menswa susu ula pharu ya ke jing pensai sabaro ki nong kersian jong u bakam judon ke bakum keta ke jing lum sop lane ki kam sop ki bau la le bi an da ke bong ru bala da ka don sisa ke bakum keta ke jing le sop mano ki bakwa aban lap ya ke jing sisa ki la ban le ye kendu ya kisim bat ki nong yalam raj kum malaysia keno ha ke juga por UMLA ka than ula dawaru yo ba Najim Kharmalki ba un pensai ke ne jing keno jong u khanang makan long ke jing sai ha khamat ki pajba namar ba Najim Kharmalki udio sordar jong senong patar khma da ke mensim ke ba sokhya hadu kata ha ke wedai bat ka jingmi ik khubor hadin jong ke meeting jong ke live hoterik ke bala pelong hati hayo patar khma ha ke ba lakin tho the way na kinong kren ya UMLA yang aku munong mi khmat kum MLA jong ke jirang konsensi ban kren ban kentho klem nong rim da ka boong ba manga ngala lum ya ki kot kisla na ki hima ban le sop bat benli ai ban bu e kini ki kot kisla Syai kaba katkum ka jingkeli labu dau tu wei na kinong kren ha kate ka sengi tena kaliang jonga ha kane kapor da kamen sim ka basokhya bat ban pensai se ki pajba jong ka jirang konsensi ki ba it ki ba syania ayanga ban ngakwa ban pensngau ha ki pajba baro ba kane ka jingkren jong wei na kinong elam ha kate ka sengi kalong ka jingkren kaba klem nong rim kaba klem la ban pensisha bat nakaliang junga kum unong mi khmat ngalayo bane kren bat kisim bat ngala keli yaki hatu la don mo kita ki kot kisla ki banga ngala sim na phi ban let ban ra sop ban le ai yakini ki kot kisla klem da ka jingtip klem ai jingbet da mano te nakaliang kisim hakani kapor nga subanong ipi ki perlok nakliang ki media baro tinga kwa ba mapiru khnang ban yasai baki pajba kinyo e ke jingsai pin keli ki sim hatu UMLA jong ke jirang ulawan lum sop na em kita ki kot namar ba hadu kat kane ke kenti hadu kane ke klip mat ka bamenta ka banganga ken mau kampat don ka weiru ka sin banong bangan lum ya kita ikot kisla namar ba hakan ke kam ya penbet put pet sam kadon ka regional committee bad ya ikot kisla baro labtha ikisim labtha ik stakeholders baro bakin hab and submit show secretary ke revenue ben hab and submit show chairman juga committee tena kaliang jonga hakan ke por ngasngo ban penpau sapi kipa nong song jong ke jirang konsensi baro ko wei wat num sautu bakla wat num syaelam bakla ya ke ka ba kitei ka jingkeno na kaliang jong wei na kinong kren na ketika sengi badai soda snong jong ka snong patar khma ngakwa ba uni soda snong jong ka snong patar khma unha ban pensai ladai ban pensisha hatu la don em kita kikot kisla ke ba manga
ngala lum sop katkum ka jingkran ka jikno link ba ki jingi ka jungi haki social media.